Ka Sorkar jala lingba ka National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited NHIDCL kalapan bana ya ka rai ban thied jaka nakabenta ka jingshna ya ka surok 4-lane greenfield alignment high speed corridor kabanya lingba ki nyotali kishnong ki badan hakathain Mawlai bat Mawryngkneng East Khasi Hills. Kini kishnong ki kunthop ya ka mauset khnam lom kse lom deng sai nong hali mau pedang mau khanu ding pasok jarot bat Mawryngkneng mau yong sung. Haba pentip yakani haga Rio Trik Nailar ka District Collector ke East Khasi Hills kala pentip syaki patba ba ki no ki jingtai ki batmai niki kampen roy hagi jaka balai itu banshna yakani ka surok 4-lane greenfield alignment high speed corridor kide ban yo shwa ya jingbet na ka office u deputy commissioner. Nalor katala pun pau syai ba ki no ni jingtai ba klam yo jingbin katala ki de ki ba shipor ni ki ba shirta ki ba pendeng hapo ki jaka bala terwa penyat ya ka ni surang hadien bala penmi ya ka ni jingpen bana onam shimshu ba ki dang yo ya ka no jing sio ba lutsan hakapor ba thied ya ka jaka ni pentre kam ya ka project kani ka tre kam ya ki jingtai jung ki shimen kumju ya ki jaka khayi pateng kalaong ka district collector kala ongru ba kani ka hukum kan trekam no mardor na du ba penmi ya kani ka jingpen bena